Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Presiden yang ke United States Donald Trump hakasing Khublei ulapan bana ya ke jing Thmu jong banyak keren baru spa jong kari Elon Musk halor ke jing wan rak biang ke internet hapo Iran hakabaki bor penyai ke Iran kila khang bat perkhing no namar ke jing jur jong ki jing ki persha sarkar hapo kategori Trump ulong bau Musk ulong ubah syempang bha hakatika lain bat kumta usyanya hakajing sta jong ban le ekani ke kam kumta laong bau Musk bat utram kidan hapreng ke jing dei ke bam itu itau bat teng teng kia kendok kam teng teng pat kia jengai wat hadin ke jing the spa jong teu he spa syau Trump nak benta ke election president jong Trump house nam baladat kini ki armut kila poi ke jing kan at house nam baladat hadin bau Musk ula persya ka an khajana balasoi do Trump ne ki armut lapau bakila ai beteng biang ya ke jing dei jong ki da ka bai yabam jamit lang hakajaka jong akai perthai jong Trump hamar lago how new benai wala kata laong bau Musk bat katanat SpaceX kim shim la ajuba mador halor ka jing kerpat jong kinong thok khubor ban ajuba ni jingmut habaya dei berkani kamat balapan paru presiden jong ke US house nam aja apu Musk ula batai ya Trump como presiden ubam bit namar ka jing he karta jong kum ka jing kan tho Trump ubala khot ya kum unong rwai thok kat ba ka jing dei hapreng kini ki arngut kala nang kham ngem hau jermanai jeliu araja apusan penban Trump ula penjur ya ka jing kan at da ka baong ha ka jing lang ha Michigan le se kala dei ka por bon lek phai biang syaka jaka ba wan